Bhoi District Police Department Football League kabaar jong usnem arhajar khat khandai kala poino shabakut akajing khon ya ka final menta ka sngi hamadan football jong ka snong dihar hakni ka sngi ka kunhun jong ka central zone kalayo banra ya ka nam job daga papanlim no ya ka kunhun jong ka yam zone da argol la kawe ka jingya khon ya ka final kala longsha ka ba itnat pat ka ba ya khat bormet bha Henry ka kunhun jong ka central zone kala la ban le kai khambha bat kalayo ra asnon ya ka nam Lahduh hakate ka jingya le kai lawan ban pensit penskan ya kate ka jingya le kai football final da president barangba jongga RBDSA uba RB Shadap kumu kongsan ha ka jingya don kat ru ki rupau khmat jongga thai nyumsning kumju ru ha ka jingya don kat ki officer katnat police department lembat ki we de la samru ya ka khusnam sha ka kunhun ba Lahduh kumju ru sha ka kunhun ka bawan baar bat balai la sam ki khusnam shimet ka ba kan thup ya ka nam best player la yo ra dau Tabor Karluki ya ka nam top scorer la yora dau se serious Sinkli best goalkeeper la yora dau penra borlang tamu satu ngilapoi siya kabukot jom kani ka enter di haka juga poru nga I wish you a very happy Christmas and a very happy New Year to you all. Lantas sa kindiat nga penpao ngeru ya ka jingo kemen lamar banga yu I haka bakum kani ka por nga don hangne kayin juga kani mag hanya jan. Sujaran khat bangadin presiden juga Bhoi District Sport Association kayin juga hangne kani kamadan kini gijikar baro
ibala cenang ne kita ibang hakapol bangadang long mangau rupa cenong ngala pen sina ya kini jaka baro te hakne kapol nga pen pau ju sukmen ni piba piwan ban pelum kam ya kene kamadang juga klub jong yang ne apo dia hak bagi samla jong ke cenong gala ai pi ban urang ba cenong ru ai ya kene jaka ka pen penyalakai hak juga pol pen pau ya i DSP i barumbai ibala pun yang ai ong basumba pelai pol kenang bangi don kat bengi hakne kasni bangin ya lakai hak dengan madan jongpi hak jinisya natip bapi mut bani lakai hak kanyo tarik le apren jong gadu jiaki pila sange no bangi ru milan gawe ka tournament ka bangiran hangne menta yang lawan ya i bangin pelai ya gane ka por jongpi hak no ka por ka pidon kam ni kloi ban ya pelai nama menta midon ka tournament jong gane ka Christmas cup jong ikum ka RBDSA te hakane kapor ngapan pau ya gini sko tenan adu kita habang ya gini ki ya ki tim bola atli ngati bapi bono pidon ha ka kam pidai ki polis ki batre ki kam ki khiama kam tam ni tip apo gini ki kendiat tayo kendiat sini ka jinga ki ka jur hapi le ka kam ka jam ka bala jumor ba menit do ka trai pidon yo thia ki jing sap khat jung phi hakane no kapor ka jing tu man kara ban ni hangno kejim tangkali bagi jindon kam ki babun bukum kita gija badai mafi ki bajada yang kita ke ibro tengah mo bahag bukum kini kapor pidang don kapor bagi lekai tengah long kami sim jong kajing I jong pi ya ka sport bahag juga por ngapun pau yang nolam jong pi bagadon kum kene ka second Bhoi police league ka ba ara jan ka kendai kene ka digasin ka ba pila kondok iya kene tournament Bangladesh kam bagane ka tournament kanum kutta munta aslam mereka yai petang nak bagi Islam ki sawal ru kane kamadan ngangne kane kamadan ka khampaji na ka headquarter jami na ponong po hindre na marba lada pidon kam hagano na po ni kluban ayaka bangan sepun ong law ru basno men peniakran yang i dukha juga klub ru ba lada dag ba biwan ma pi kumne kalong si sia ka ji singai ni ka klub yang ni ka senong ba yang ni basong sane ki jakka baro Tiada kali kapor ku presiden yang ke RBDSA ngapun pau ku sokmen ke bakrau kam tam yau DSP balawan grand yang amat kemat ibalai kendu ingai bala pun ingai lancar bat ngas putra simun ba pikot ingai ku mukong san hakne kapor haji isya ngalong i balamlong i balong kan utau chip gas hakne kapor dule mari ong yang bha ba piwan hi tengah cuan hakne kapor ban ya don mencalang bat pi ngapun pau jim kemen bat ngapun pau ya gay ka ba ngayo i mat khmat belrang ni dan gini ki officer tu ki ba he ya pi hangne ni yo iru ya kata ka dur jong jinglong jong tai polis ngadang perkhat bagi haka kam pulit uba he tu he i bori tu rek palat hingre hangne ngai i wat DSP u yela lang bat pi ka ji la kai wi tenat pha kane kane musim kam yo i ka jing i tenat ji cha gum ki nong trei pi long ko we ngapun pau ju sokmen ngapun ju kapor Christmas masuk epi bangin second ru ya New Year to bre long lembat pi ha ka jing tre jong pi ha ka kam ka jam nganget bat pi ha gini gisni ka jiaki ka kam jam ni twelenti bat pi kam yo suk kendiat ha ki kam ki jam ka jong pi